Nginya keren syapang kawai ke jingkren ka balapan sawa ha ka pertai football. Hadin ba orang lekai ba paunam ka Brazil u Casemiro. Ula ai ke jingaro ka ba krau Lionel Messi. U Casemiro ula ong u Lionel Messi u de ublay jong ka football. Kini ki kentin kla penlong ye kino kersan football ha ka leng ka pertai ba kinyo ba ne keren shibon. Don kiba menjur, don pat kiba persya, hendai omla ban len, ba kana kecingkren kala long kapang, kaba kongsan hak sosial media. Kawai kaba penlong ya kana kecingkren, ba kan long kaba kampau namaru Casemiro umdai urang lekai, uba syuyo ina jengai yo misi. Hendai menta ula lekai lang bot misi hentar memi. Kumta ula yu dalade, ya kasap pat karukom pentebet, bat kacingalam ju misi haman lakasngi. Hakisnem ki balalek no u Casemiro ula julong unong lekai ju Real Madrid kat ba Messi ula lekai na Barcelona ha kata kapor kijinya kun El Clasico kilong ki baitenat bat ki ba bha u Casemiro u de way na kinong yada ki ba ju persang ban khang yu Messi kumta haba briu u bala ju kun persya yu Messi ponsen mentau ai jingro kum kane kapan i bau tibha katno kasap ju Messi kalong kajingmut jong kini ki kentin God of Football kamut bau Messi ude blay ha kajingeng henre ha kajing lakai football kadai karu kom ong bau de way ne ki rang lekai uba krau tam ha ki story jong kajing lekai u Messi hi ula job pon kinam pat ki khusnam ula ra ka FIFA World Cup pat Argentina ula job pun sen ka Ballon d'Or bat ula buru bon kirikot ha kecila kai football kini baro kilong kidau babon kirang lekai bat ki coach ki ju ai burom yu Henry ka jingkren ju Casemiro kalapan miru ye ka tai ka bajur bha kinong kersan jong Cristiano Ronaldo kiong bau Cristiano Ronaldo ro ude ubade hok pan yo ya kane ka jingaro namar ki jingyo jing job jong u ha ka England ka Spain Italy bat ka Portugal kat ba kinong kersan ju Messi pat kiong ba ka jing job ya ka World Cup bat ka rukom lekai ju Messi kapan i ba ude shisha uwe ne ki ba krau tam ka jinga per jingmut kum kane ka judon man kapor ha ka pertai football Henry kawai ka badon ka singa teli kalong bau Casemiro hi ulai lekai bat kirang lekai ke bakrau tam ha ka perthei ulai lekai badu Cristiano Ronaldo Real Madrid bat menta ulai lekai badu Lionel Messi hentar memi kumta ka cingkren jung u kawan na ka cingu i bat ka cingyo banye lekai lang bat kineki arngut om tang na ka banta ka cing ichimen na lor kata bon kino kersan ki kmilinti ba ka cinga trelang jo Casemiro pat Lionel Messi hentar memi kanang pen klan shushu ya ka kanhon u Casemiro ulawan ra e ka cinga da ka baskem bat ka cinga lam hapedeng ka madan kat ba Messi wan ra e ka cing thau ka bu banyo tep gol bat banyalam syakanam jong ka cing jom lada kineki arngot kinang ya trelang shushu kan tar memi kala ban long ka we neki kanhon ki ba klan tam ha MLS bat kan donro ka cing kermen pan ra bon kinam ha kan ka samoy hadin ba ka cing kren jo Casemiro klasa priang paj ba haik social media kila dapru de ka cing kren bat ki cing tai kino kersan jo Lionel Messi kila penpau ke cing kemen jongki da ka ba ong ba ka ne ka cing ro kawan no rang lekai u balayu i dalaki kmat ya ka cing start bat ka sap jo Messi haman lakasngi ha ka ju ka poro kino kersan jo Cristiano Ronaldo ro kila penpau ke cing mut ki ong ba ha ka football man upaj ba udon la ujong unong lekai u ba kinyo ba ulong u ba krau tam kumta ka cinga per jingmut kadai ka benta ka bajudon ha ka cilakai football henrei kadai banlong da ka cinga burom ka bamar kaliang ka weipat ka babon ki pajba kila kadau kalong bau Casemiro syam la ai ka ne ka cinga ro tang namar ba ulong uparlok chu Messi hentar memi hendai Casemiro ulamat bon snem panilakai persya yu Messi Spain kum tau tibha katno kalong ka ba ban khang yu Messi haba udon la ka jong ka cilakai ka bahatam mentah hentar memi u Casemiro ulayu iru ya kecinyai tresitom jo Messi ha kecing lekai wat hadin ba ula job bon kinam ha ka pertai football u Messi udang yayale da kacing surit bat udang yai tresitom pan pen bhai la ka jong kecing lekai kane kadai ka we ne ki dau ba bon ki perlok jong u ki ai burom ya u Hamadan ro kacing trelang jo Casemiro bat Lionel Messi kelas tang ban pen i ki dak ki babha
u Casemiro usumari ka pentah pedeng kamadan u khang ye kinong lekai jong kalyang persya bat u pensuk ye ka kanhon pan thau ke jing lekai u Messi pat u penon kam ye ka jing u ijingai chung u ka jing alam ye ka bol bat ke jing pas ke bapiang pan thau ka bu ban tap gol kane ka jing trelang ka ai ka jing kerman ye kinong kersan kantar memi bakan la pan ye lekai bha hakilimpung banwan bun ki paj ba ki kmilinti ba kane ka kanhon kanang yo pun ki jing jom lada ki rang lekai ke ba kongsan kenne ha ka jing long ka wei henrei wata pedeng ka jing ro ka ba krau u Messi hi ulong u ba jar jar u paj ba u te ba bun sin u Messi jubab ya ki jing ro lene ki jing keren ha social media henrei u pen i ya la ka jubab hamadan da ka jing lekai chung u ka jing ro chung Casemiro kala ban sa ka jing kan mau chung bun kinong age football namar kawan na orang lekai ubadon la ka jing yo jing lekai bat ki wiru ki klur ki ba paunam ha ka history jong ka football